Hello bro, Kumno bilang. Te hari ni kau video ngan hikai pi, ngan bok shak kau cingli mah. P.U.S.H ni pisah ye ni Haki mobile phone jom pi barok ngai pi ya bat ye Android phone. Kalau bah bandap space. Pite balai. Kadon ka air ka ai haka phone jom pi. But sekawai ro balai pi store tangkan dia do tamba ka kalau bandap space. Kumno ban pin free gitu ke space. Ni hangno pin wat ba pin lab ba dai nagani ga daw ba ka pandap ke space te Peit gini video hodo benekut pin ye ba pin nang kumno ban free space ya ka phone champi kana pin nang yo sho ban story ki ban kam ba di videos ki do champi ma Peit gini video hado benekut pas ka wenga shwa ba pin ya shprang ai de ka ba like kum kujing ai men same champi nga wat man klet ban subscribe kini ke channel ang yo man sin sho ban pmi pi kom kini video te tangkum tahi yang ini shprang lek kum ni kong pindai binya ha setting klik setting ti ai about folder ni kano ha storage ro phla ban lek ha storage ti page banta pem don ka available space 9.1 GB ti kong ngan check shwa ye ki apps ngan klik hang ni page banta mo ngan clear kini ka kache ngan clear kini ngan check baro ki apps kum negen pin clear kini ki kache pin i ka different kini gin ba pandap i ka phone cha pidon na prang jam pi pim poi per khat la ni pim yo imo dai kini gin ba pandap i ka space yang pi kini mlai la pi clear la di pi delete ro kom ta ter ting ai show ai example pi kum to e tang ban yo example ti kini gin ki ba pandap i ka space yang pi ni gini tapi pihak Peit ban clear gini clear mlai ra gini mlai ra kam don jing ta ra kap ki dur jong pikin ne kum jo hi baro khoi tangi gini ki jabo mo jong gini la ban ong tang jong gini tang jong ki jabo jong ki Peit ye kitu ki bom don tim mlai lai clear ka che to do don ko podo spa tam mb kum ta tapi kum no hi ndam ta tharai to kala yo pan i nok sa tharai ma la don hi shi jibi ne kum nom to man ta lai jib man ne lai jibi dai Peit khandai pa phra ngaro pa bon kam yo ra ban clear kini gin kita gidai kinong pendap space clear kini ka la free hack space jong phe tibat ska wai to kito Peit man ta phe sao jibi Peit kene hene Peit ko la sao GB manne la GB to Peit kini phitai ban check ni kini la da phi check na ka dor jo phila ban check ka dor ka dio hang ne system file gin click ro hang ne te Peit hakai others file ka to GPM te yo le sidan ka nor ka no hang ne kan pa Peit ka bam long ka bam ler la ban ong te hang ta gen Peit hang ne ki documents yo le sidan ki documents ka bam don kam show te idon ter te deep clean phila ban clean pa khoi ka to check Peit ai ka to deep clean check Peit big file te Peit kini gen tamata Peit kini rom don kiti shuyo rong tip na irong nang no shurung thormor gitu te Peit yo don ka hang ni ka ba phi pa per khat Peit kum ka ni MSC store Peit nga click we folder Peit kam don ai kum kini gen ki ba pandap ai gini ro delete gitu te to gen te tangkom to hi te bila ban check show pi Peit 0.47 hai Peit meta ka storage hado 0.5 GB ma te ki to gen ki dei pa pandap ye ka phone champi te tangkom to hi tharai kala byang
ngin sai sempat ang next video. Ko bless you bon. What part skip sikawai part video lani what part Peit lani what part tungkot ini video. Andon bani thoi phi. Ko bless you bon. Yegi ji karsan phi na. Nang karsan so ena. Dago phi subscribe phi like kum kachin ai mit sem ma. Katangin kadai chi. Ako bani thoi phi. Ko bless you bon.